Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanongpo Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not sau pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar nriunyo. Daga jing temu benang beteng ya ke jingnya teli ki office bat kisinat trikam baper jong sarkar hanongpo ribuh district bat ruban beteng ke jingnya jan jong ginong trikam sarkar bat kipai ba ke thang ginong yalam jong nang kersiutia player youth club lembaga ne jing penbena kila pentip ba kan hon kan sepenlong ya ke inter office football tournament arjar arpsan hamadan NSCA paham sim nongpo ke baon sedang no hau benai banwan kata hau benai jemang arjar arpsan Watla ka kanhon kala da banpha ya ki invitation letter lane ki sithi jingkhot sung bhasha ki office baper Henry kum ke jingtip jong ki paiba uba Ellington sim ubri president jong ka kanhon ula pentip lengba ke ne jing penbena halor ke jing thmu jong ka kanhon bat ruban khot banwer yi ki paiba banwan sakhi ya ki jing ile kai ha ke ne ka tournament shushu ki nong penya ki la buru ya ka khusnam kabada ka song pisa ka lai pho hajar tengka nak benta ki ladu bat ka khusnam kabada ka song pisa ka arpo hajar tengka kentup de ya ka khusnam shimen bat kiwe